Ya roi try tengah message ka ba ngaku aban ai hakani ka por kalong nakabenta ka ri baka jai beriu kham tam nakabenta jengi ki balalong kristan bangim dei re ban le daka buit lem ni daka bor ka jengi kat bangi dang le daka buit daka bor ka jengi ngenam la banwan ra e ka jing job ngenam la banwan ra ya kata ka jing suk ba de kata ka jing light luit ke ba ya kata ka hok ka bangi kum ki jait bendeu khasi ka bangi dei ban yo bale bengim Yoshua haduk kat neru kadau kalong namar bangila pentam bat penduna ya ka baka ktien ko jongu ble ka la hukum bat maha mengi ka kitab jing pen pau khat arpu ar khat pra khat khandai ka bala kren bangim dei ban pentam le ne penduna te ka ktien ko jongu ble ka hikai ngi bangim dei ban ne ka boit lem ne da ka bor reka e ka banga nga yu i ba banya fight kloi bat banyak fight naga benta juga ILP kat no lah ya fight hatu lawan rai ka jing job mar pale ngi persyang ban ka buit ban ka bor ka jing start ka jingi i persyang ban ra ban penyo ya ka ILP hendrai ubele jingi klem shimla ai ka ta hangi mar pale bangi ngi la pentam ya ka e ka baka ktin ko jumble ka hikai ngi la fight ru naga benta juga ni ka CEB bangin yo ngimyo menta ka poi hakani ka petrol haki be pun rukom ngi ki jai beri khasi jingi ngimyo namar pai kari jungi latip kum kari junga jing kari tip beri tip blai kari ka babon ki kristan hendrei kata kala shu ong no tang balong kum ka kerteng na jrong ka jaka ka balong kristan here habarung hari jungi bon ka banga nga ya lenti bon ka banga nga shem ki babon ki ong ba lakot kin badai kari jong ka kari jung ki babon kristan hendrei ki kristan ki persecute igi bomlong kristan kiwi kiri persecute di kiba long kristan di kiba long kristan hari jungi kolong kongpong lot kaktin ko jumre ka hikai ngi pengem der ban le da ka buit da ka bor ko jungi ho oi la dangi kwa shisha bangi ngen yo ka hok ko jungi kam der bangin le da ka buit da ka bor ko jungi namar ba ublei ang kum ngalong manga unong fight unong ya le na ka benta jong pi tementa so kanu ngen ya fight na benta ka ILP rungim yo kasi biru ngem yo haki babon rokom yo mentah petrol pomru kalawan kum ni bakala pelong ka message ka banga ngayo kalong ba lanang pen kiu pen bane ka petrol ngenam la to ai bangin sange no ya kan ni ka bangin dele da ka buit da ka bor ka jingi yang ni teli ka wei ya ka bangin shakri yo plena do ka dono ba ka men sim ka jingi baro ha jika bangin ong no ILP no rest mentang ong ngin ong no unity no rest ka bangin pa dia teli ka wei ngenam shong tat no kat bangenam shakri ublei da kajing teli jingi iwei hadin iwei ngenam sange no bangenam persyang benele da ka buit da ka bor ka jingi makat banginang ele da ka buit da ka bor ka jingi ngenam la banawan ra ya kata ka jingi lai lut ka ba ngi dei ban yo ya ka hok ka jingi ho oi ka dei ka hok ka jingi ka bangi ngen yo hari bangin le pada ka buit ka bor ublei jingi ai ya kata ka hok ka bangi ngi dei ban yo Henry ke e ka banga nga kwa bangan ngan shat chapi kum ki khon ki jong uble kham tam ya baro ki balatip ya jisu bangi dei ban ya teli ka wei ngin rung shi ki jing duai ngin rung sha ka jing ya lumlang ngin lumlang ka wei bangan pai mat chuble ha ki jing duai ha ki jing sha jingit kana bangan yo e ka hok ka jingi ho oi latan merawi ngi ha ka ri ka bangi ngi don la ring merawi ngi ngim yo e ka badai ka hok ka jingi mar bangi ya da ka buit da ka bor ka jingi uble upen ko ya ka dono jung ka jong kini ki nong sen shari ko ma pen ka dono jung paro la uble ula pen ka dono jung paro ula ru pen ka dono jung ka government ka sen shari ka ri ka jingi bale bangam yo hadu kan ni mar pa ka pop kapap kapa pelong ingi bau blei jingi un pen ka dono jiki dong sinshar hari langit kela ka pamut ka tin ka juble ka ongkum no pen sngo bhai nga tingan pelong wa di nong shun ban ya suk bad me amen taka ka bangi ngi dei ban le kalong bangin ya teli ka wei bang ni ngin ya lum ngin ya duai ngin ya sha jingit ngin ya pai ka ma juble bangan me le da ka buit da ka bor ka jingi namar habangi le da ka buit ka bor jing kan don ka jing mensau bar kan don ru yordan manu ru yo ban yap hakata ka jing le haba ya le pad da ka jing duai ba da ka jing ya teli ba da ka jing sha jingit onam don manu ru uban yap uban kolon ri tang usoitan ba de ki kam bomman ken haban kolon
Teke ka bom ka jing sngo kya apa jonga habanga kmi e ka jat ben rio ka jonga ki per ki kloi bania fight na ta ki kam ki bom sei so ki kam ki bom ler henre bania teli ka wei bania shakri lang bania phai khma chu ble ban rungs ki jing sha jing yet bania lum lang ha ka jing duai ha ka wei ka jaka bangen duai ngen kar pat khma jung ble ai dan ba mi dan ba shlur naka benta ka kam ka babha naka benta ka kam ke basniu katu ka por jung shong no ki kum tirot sing ne ki we mo ki balawan shua ka jingi ya ka jing ya fight ka jing ki apa ka por ya ba ka gospel kam pada dapat roi menta. Amen. Henry hakari ka jungi te menta bala ngala ban ong bala tap da la bon hi ki bala long Kristen. Tiu syaitan tu leken ban khiran dia blai jungi banang kemi kategori ka bala tip kari bala ong kari ka tip brio tip blai kari ba bon Kristen hapren ka India de kari kategori ka ba yo ban chakri lai lu je me Henry ki kem shimla panon kam pade kata ka jing hikai ka ba memi hikai. Bagi kan 6 lek dah ka buit dah ka bor reki persang ba belek dah ka buit dah ka bor. Burus pa ate dah khang kan nuru biang baiken uba dupat uba kup siliang pat. Hato ngi dan ka jing perkhat ba ka jing sngo lem lang na ka benta jing kini ki kup siliang ki sem siliang. Nam ta kini ki ba kamai jakpo men miet men step ki bam ki kamai da miet ki bam. Hato danna pedeng jung pi ki nok syarah itu danna pedeng jung pi ki ba shenrang men sim ki jung ublay ki ban ong yang ne lumlang bengen duai bengen shajing dah ka wi ka jaka bengen karpat khamat jung blay bede ki jing duai ki jing ka jing karpat khamat jung i how blay ba blay jing un snowingi bar ka ri jing kan yo le ka hok ka bangi de ban yo hadu ka ail pingen yo la dengan rung dah ki jing duai sha ka jing dengan rung ha ki jing ya sa ya ki rung ha ka jing ya teli hato dan mo na pedeng jung pi ka ba an khot ya kata ka jing lum lang ka bengen long teli ka wai ban phak mat hable ka jing duai bengen mi le da ka buit an lem ne da ka bor ka jungi shisha ublay jungi boy ubaya fight na ka benta ki kun Israel unia fight ru na ka benta jong ka ri jungi na ka benta ka jat ben riu khasi to sange no da ka ban le da ka buit da ka bor na mar ka nam poi sha ru Haki weki ri phila bani i baki ki yo ka hok jungki re ka ri ga jungi em mare ka ri ga jungi yangi la khot da ka ri tip breu tip blay ka ri babon ki Kristen ngenom la bangen le kemi la da de shisha ka ba blay udan hakal yang jungi nadu ka ILP la de ban yo kasi bingin di ban yo ka hok ka bangi ngin wa hande klem shimla ai ka we hedin ka we sokat no pat on tap mal lagi khamat jungi bangi ngin le da ka buit da ka bor ka jungi ngimla ke e ke banga kwa banga ka jingkar pat red ke jonga namta kini ke nong elam ki bahakmat shilur na ka benta ka kam ka babha penjat pendu iki kam baman ki bo syaitan wan man bread hakari ke jungi re bengene le ka do ya ka do kana po ye eru em marba karkum ka jingtip ka junga wadi ki nong senchar jo kari ki bon ki bala long Kristen tementa u Kristen u pai baru de Kristen u government ru dan buan ki balon Kristen kemudian fight u Kristen para Kristen manuban mensau ka jingele ka jungi kam dei ka do lem ne ka snam ka tin ka jumble kong re ki di bor jingdum bale be ka bor jingdum ka rung ka ne ha kari ka jungi na mar buan sin ngi ju persang be ben le da ka buit da ka bor ka jungi buan sin ngim ju shim lala ban ya kat kum ka tin ka jongu blai ban i ki ba shun ngi ka jing bam sap hadin ka jing bam sap ka barung hi yang jangi khon ki jongu blai ka pop hadin ka pop ka rung haki yang jangi khon ki jongu blai ka e ka banga sngo khia mentan menta ka ri ka jat ben riu ka banga msempat mentang adang ya iki jing duai ki jing i pau ke jonga ka banga dang duai ngadang duai menta ka bau blai un jubab ye ke ni ke jing duai ke jonga ngampat ong reka e ka banga kwa sha menta bangan ong nai ong shu no ILP no resen rin ngan ong no kat bangim pad don ni ka jing ya teli ngenam sange e ka ban duai ka mat jong blai bangan wan ra e ka jing ya teli mar ka jing ya teli kalong ka bor ka tin ka jong blai kong ar kala e ba marwai yang ni ya teli ka wei ya ka bangan duai ka mat jong blai kanang ba kata ka generation ka ban wan ka generation ban wan kita ki khon ki ksiu ki ban sawan hadin ki khon ki jing wan hadin kin yo ai ka jing lai loi
Hare kata ka jingi le ka jingi ngina mele da ka de ngina mele da ka jing start ka jingi lemne da ka no ka tiar hande ka tiar ka bengin duai ka lo ka jing duai sha jingit ka jinga tidi lang ka we bengin lum ha ka jing duai ini pai ka machu ble ka jing duai hang ta ka pen sai I ba ble jingi un sai le na ka benta jingi ka bha ba o ai ha ka ti ka jing ble bo ble nya fight na ka benta ka ri ba ka jat bere ka jingi bangina mele da ka boot ne da ka bor ka jingi amen ta tangkat nehi te ai bangi long kita ki nongele ki ba shisha ki nongele naka benta jengi ni ki spirit baman ki ba wan ban rung ban bet sembai ha ka ri ka jengi ban pelong ka ri ka jengi kum ka ri jo ka ketem jengi nong to ka ketem jengi nuti ka ketem jengi kso jengi krai ka ketem jengi nong ekso ki nong le bertong ka ketem jengi ni ki trafficking ka ketem jengi ni ki transgender ki ba rung ha ka ri jengi kum ki ni ki spirit ni de ban kdia lengkor ki re lem dangi yatli ka wei haka ban rung haka jingit tadi ke ban duai ban sha jingit ingin namla sangi ano ika ban dia le daka buit daka bor hare ingin dia rung ka wei dia rung ban dia teli ban dia duai khmat jong ble khna ba ble chungi on dia le na ka ban ta chungi par ble chungi so sarong na ka benta ka ri ka chungi bangi ngem mission la ya le daka buit daka bor ka chungi ada matama gandhi ubam patip yo ble ubam pediang yu Jesus Christ jong jengi kum utau nong penim haka jingim ka jungu ngam tip lau pediang nem pediang hare ka e ka bangai I ya ka jingi ya ka bakut ka junguru umlo Kristen hare u klem shim la ya le daka buit daka bor upenan kami ka tin ka juble te balai pat mangi kum ka jaj bangi ngam shimla panan kam ubam long Kristen upanan kam ya ka tu ka ji kai ka ba Jesus Christ ngi bu kai ba om da ka bor ha henry ta balai pat baka jaj ben riu ko jingi ki ba ngi ki balong Kristen balai ngi persang ba da ka buit da ka bor ngena mala ban le da ka buit da ka bor ngena that yo blai hak ma jong syaitan mar ba blai ula thiet kerpang ngi ula ja burom na ka benta ka jong apa ka jong pi wat ai ba ngi pat ngin penja burom I sange no ya ka ban ya fight daka taka jing so start ka jingi daka taka kerdan ka bangi don daka taka spa ka hajar ka bangi don mar paro kilong ki bathala ha kamat jung ble rengi ka jingi ya sai ka jingi ka long bang ni ya sai ha ble ha kamat ki jing duai ka we pa ka wer ka remping ka stan ka di ban duai ka di ban don ka jing snow kia naka benta jong ka lawai ka ban sawan ka wei pa ka ka rembe yang kestan ke diban dan ka jinga teli ka diban dan ka ta ka jing duai man ka mi ka diban dan ka ta ka jing duai ka jing duai na ka benta ka ri ka jingi bau blei unju bab ingi re banya ni me fight da ka buit lem ne da ka bor ka jingi re ban ai la du men simo ko jumlei ai la dia blei ai la du Jesus Christ jingi bau ni fight na ka benta jingi na mar bau ong kum nu atma ka de ka jong nga ne le manga na ka benta jong pi amen datang kan ni ko blay shibun to blay ka jing sok on kur kui pi patulong ro ka jing kur ku kham tam sha ki to ki pam patte pau Jesus Christ jing long try amen